Ha kawei ka jingjia kaba pynpar ñiangkhriat ïa kiba bun ki kmie ki kpa, la kynnoh ba uwei u runar u la rah bor ïa kawei ka heprit kaba dang 8 snem ka rta, kaba dang dei ruh shi ïing shi sem bad u ha kawei ka shnong kaba hap ha Nongpoh Police Station ha Ri Bhoi District. Katkum ka jingtip ba la ïoh lum, la ong ba kane ka jingjia ka la jia ha ka janmiet jong ka 27 tarik mynta u bnai, ha kaba la kynnoh ba utei u runar u la pynshong jubor ïa itei i heprit ha ka bike bad sangeh ha kawei ka jaka kaba la don lypa lai ngut ki briew lem bad ar tylli ki bike, ba itei i heprit im lah ban ithuh satia. Hynrei i la ïohsngew ba ki kren para ma ki ban thep ha ka byrni bad ban die ïa i. Bad ynda kitei ki briew ki la thmu ban sei ïa ka byrni, itei i heprit i la ïoh ban phet na katei ka jaka bad ban pyrta briew bad don bok ba ha katei ka jaka ki don ki nongtrei bylla kiba thep pipe, ki la mareh ban leit kylli ha kaba i la ïathuh ba ki don ki briew kiba thmu ban rah jubor ïa i. Bad kumta kitei ki nongtrei bylla ki la aiti noh sha ka bor shnong bad pyntip sha ki bahaïing hasem jong itei i heprit. Na ka liang ki bahaïing ki la ujor ruh da ka ejahar ha Nongpoh Women Police Station bad ha ka jingthwet ki pulit ki la ïoh kem noh ïa utei u runar bad ka jingtohkit ka dang ïaid shakhmat.